kubor nakaslem jong unongsan hima. Working President jongka khanam uba Thomas Pasa ulong baki samla ki bamdon pisa kim yo akam ladaki la ban tho ya ka examine ru namar ha ka personal interview lala ban le thok bat ban thung tang yi ki bamdon pisa bat badaki breu habaya kran bat kilat pathai khubor haslong press club uba Thomas Pasa ulong ba ka khanam kan sa penlong ye ka jingshong kalan mingor hamadan malki ha ka khat khandai trik unailar arajar arpsau nadu ka por shipau buji min step hadu san buji janme uba Thomas ulong ba palat arpulai tlik jela India kila pendu ye ka personal interview kiba kinthop ye ka group B C bat D bat kumta ula dawaru naga sarkar jela bakade ban penlong bai tang ye ka examine ba shutho khanang bakan long ka jing thongkam ka bakhoi mudang sini kadai halok tu kamat kaba la system tam ilabu ya ka jing dawa ka jongi man penduk no ya ka personal interview habang recruit ya ka tam soka nam tak group B group C dan group D kuman super kamau kapor no MDA 1 nilai ka jing tho nilai ki copy jong ki notification jong sarkar India but quick state group namar ba the government of India but are politely state for India kada pendu yang ada personal interview nadu usnam arza khanre but kacing thui jongki ban pendu personal interview kadai ban pendu no yang ada kacing thungkam sok sok le ban khangla ban thapkam dakalanti ko bakala but yakikam sarkar they will verify that the written exams. Karang ba ki bari hok panyo ya kam kinyo. Ngilalap ba MBA 1 ru takam sha score ba kila susnap ya kisiti ba pon tli bang lapin poi sha kami jong chief minister. Nglawan kene ka MBA 2 ngilale punju. But kene ka MBA 2 ru kala susnap ba ban super kamau kadang kowe ka session hapoka assembly hakaba uwe naki Emily ma nujo suo ara ya kene ka benta bat nilai iru ya menteri rawa jungi bajuba ba kane ka personal interview kadang ka disadvantage kadang ka advantage but kane ka kam bat pelong ka personal interview kane ka kam ka bayar ba kini kintin jauh menteri rawa bat nakle ga jongi ni simba kini kintin kilang karuk ka jingkren tangban pendak hukum kumbang ada pensai teng ba haka jingsian go jongi ba ka jingye jong bubul ba ka jingdan jong personal interview haba thap e kam sarkar kadam tang ya jingdo no ki ba pun tri ila banjer ki bat bubul balang ba tebi bat ya kata ka jingdo no ka ba menteri rang ba ora da pau ni kwa ba menteri rang ba un specify ki kita kecing yo no na kanika personal interview maka jingdo no ka long ba ka susap e kai ka bisa jong pai ba ka susap ai sapai kai ka por jong ki officers ki conduct ni personal interview but ka kong sang ka pila ya kanika corrupt way of employment but ki brew ba itu ki long hai long han ki yo no ki bat ki babun ba kun samla ki ba aju attend ki interview ki babun bon tli ki sakhi kata ya ka jumlang jumman jong kini ki personal interview na kali na jong ikum kuseng lara ka sarkar ka sabja halo kini kamat kamut ba ka seng ru kan su sabja na kata kadang kali ka seng haka khatandai tarik jong u bunai ba phara haka ka simin kong ka banwan ila rai bangin bu daka pelong dengan sit-in demonstration hanti apa badan maki nadu kapor siko boje hadu kapor sandri janmi berkacung temu jong kaneka sit-in demonstration kalau itik ban penbor ya kesorka ban penpau ya kesorka ya kata kacung temu jing anu ban penduno ya kaneka personal interview ban lembah kilap patai kubuat ni kerpat lu ya kibun bala kiba lese kibla siam lani ya tengku kita kicing ya lembah kiri personal interview ba kimdi bansuhun bansu pediang baik kat kabalong henry teng-teng ihap ban mi sakmat
ban pen senyo ban pen pa ya kata kecing don kam ban pendo ya kani ka personal itu di lembah ka jong ki kani ru kani ka lenti ban ya wer ki kun samla ki jong ni ban wer ya wer ki mi ki pa jong kun samla ki jong ni ban ya wan lang kani ka sidit demonstration ban pen paus ka sarkar ya ka jing anu jong bo pun pala makanya kani ka jing temu kam dei ban pen mentoy tang ya ka seng jong ni handai ka dei nem ta ka jing mentoy jong ki kun samla hi nang ni sikmat ki ba klem ma tin ni don kata ka jing snyo ka jing ya ka jong ka jing benre kadang kata ka jing temu ban wan ra kata ka jing khu jing suwa hagi haba thungi kam sarkar ka jing karpat ko kale cha ki seng balang ki bon ba ngas ngatip ki ru ki don ka jing kle di lembah jong pi nga karpat bu ya ki seng balang ko bon ban ya wan lang ban pen pau lang ya ka wi ka so ya ka wi ka so la ba kran sa sarkar kadang ba ka jing job bi kan dei ka jing job om tang ka jong ni hari ka dei ka jing job jong ka jai benre wi ba ka wi ti na ka le ka jong ni khmi tin ti ba kani ka sni ka khandai tare kan dei ka sni ka ba le se ngin la ban kun snyo ya ka sur ka jam sa ka sarkar but ar pulai tare jong prai ba phra kan sedang ka session do yin do ba ni khmi tin ti ba hakani ka yin do ba ban wan ta kan don ka jia kran ka ba sani ba ya ka amat ba ngam kwa ba ka jia kran kan long tang hasun tang kan pendak ko hari ka di ban don ka jia ka ba sani ba ya ka bentah nganum la ban kran ya ki wei hande ya ki lai pun ribut ki emali ki jongi la da makiru ki snap jar halor ka ka bentah kan pau mama kiru ki dan bentah ban tap kam tu ya no re ya no te daga basuret daga jing sokya ya ki emali ki jongi ru ki bala upat ba wa ji ban represent ang tiap ko hing dor bar tawat bakin ra ya kum kini kimat ki jura ki bale se ki ban wan ra ka jing toy ya ki kon samla i ba kawai ban ki milinti ba kini ka sni kan dei ka ba ban ki milinti ba sarkar kan coba ban perkhat sani bai kani ka kam pika ka situation na ba ki kun samla mata thep kam hapo jela nam tai kam sarkar ka lo ni ki kmi ki kpa shwa ban thep ya kam kila hak ban liwat long hai long han shwa ata ka dega basusi ba haka jaka ba ki kon samla ki jongi kin pelut ya kapor ban pen kre nang mata ka exam dak ba puli minat ya ki kot hendai kim ban se ki hap liwat long hai long han kata ka dega practice ka long menta bat ka jing thungkam lumba ka jing simpisa ka dam hot kita besim bisa ke lomba kiba salah let's say minum lah banlap ya evidence Henry kiba bun ba mapi kiba pa kiba yosyo gani news kindan dai manu kiban sakhi ya gani ka jikar ka joba haba phila ya thakam teng hakni kam sarkar ba kani kam dei ka ba syukran lamir mangi ko mangaban manne lada ka sarkar India nadu arjar khandre bala pendu lada ar politely ke jilla hapo or India kira pendu grup B grup C dan grup D hoi nomor kakung ke notification jong sarkar India ko arjar khandre ki ong ba yakini ki jatkam sarkar ki bangin dalam kam e ban pet jaga personality jong we dalam kam su ya personal interview lain do ki jatkam ba pet jaga personality jong we ki grup E te le se don kam ya ta ka personal interview hande yakibai ki jatkam pada ubanyo bat unyo ya kam namar ba kani ka jing tung kam hakani garanti kala akhtaru ya ka puli puthi jong ka jala ka jongi kumbang lai tip dang baro ka jing puli puthi ha ka jala ka chui kala her arsu satrai bat kawai ni kita kala pandai kani ba ki khol samla ki jongi yo kira ong ba mban jumur ban krakot mban jumur ban penang pen start ila de mahabakul man yo kam hab itu yo long hai long han te khnang bang in ai ka mun si ni ko samla ki jongi ba lada pi krakot kin yo kam kin sedang ban minat bat ka puli ka puti ka letis ki re ko jela ka jongi ru kan am kiu shkmat de ini ide di jing tu da kalian ka jongi pina kalian ka jongi ngin nang ya kran ni
ngin nang ya kran ni kena man nginum sange hadu kasni ke ba kane ka jing tumu ko urlang bat ka jing kli hi ye se kadai jong kinong hikmat ki jong ni ki ba upat ba ura je ke ba ki khur samla ki la je lara kine kinong hikmat kim kran kim lada kine ki session ki ba ki amali ki jong ni ki syong aka sisi ka ngil benai ki monra ya ka jing mentoy ba te le si kam don jimut pandon ki session ru ma kum ba long mentah mayu i ba ki session ki la de ki debate platform tang ki debate platform kam chutan kano ka jing ni na kini ki session ki balong sisen ru benai ba lada kalong ka de parukam le si ka long ka jing sosi ka ba kraw ba ya yang ni kum ki try jelai ba koi PMI ba kini ki mla ban len ba ka jing thap kam tu ka ba bu ni ka de lemba jok no mikmat ki jong ni hi ba ki thap kam tu ban yo yang ta ka vote bank politics ban le vote bank politics ya kata baro ilatik undang kam su ban pensisa baro itu ya kata ti nak kalian ngajong ni kacing terang di tang kawai baik kan long kata ka jing thap kam ka ba khoi ka suba ki jing ja kini iski wa dan jong MPS sing lai lama kacing singkia jong sing kalang lala ban sute lakam kemian Henry lada kumtu kala banjia MPS mudur ki hapo assembly dak kurang ngam kunto ino ha assembly lada ni pan de kalis jo ki nong tare ki babon na ki khamwan ba ka recruitment procedure ba ka khoi kati si sakata ni mlawan lan ba ki babon ki tnak sarkar mo kita ki bayo kam ki kemen tharai mo ki kemen kita ki bayo kam hendak kita ki bayo kam lembaga jum dakalenti ba bakala kila bandita 100% man le ben no yo khandai 100% tang ban bha 100% atrai ka de ba bakala jur ba dia kam te ni kwa ba akan long ba khoi ko suba khen re cha le nang ba ka jing mentoi kan wan wa sa ba tabaru pada bile analiti ka jing mentoi kan wan sa ka department amar mikir ba lada ka department kayo itu efficient apa efficient club tu untrai minat untrai ba unlong ka aset ya ka department ba ka department tu ka terima Henry lada ni sudah kam klaim da pe kita jinong kam iba ide wan pe telesi ki department jongi kendang hier agar kontrak kam jongi dak mata tu ba